Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid ngi nang duwai na ka bynta ka jingthmu jong ngi baroh. Ba ngin nang aiti ïa ki longïing longsem jong ngi ïa baroh ki khun ki kti, ki hynmen ki para, ki mei ki pa sha U Trai. Ngin nang aiti ïa ki jingthmu kyrpang jong Catherine Nongsiej, u Winnie Shanbor Lyngkhoi ba dang pule ha Bangalore. Duwai na ka bynta i Jack Wiani Nongse, na ka bynta baroh ki briew ha Umpling kiba tieng namar kane ka jingpang Covid, na ka bynta Francis Marbaniang ba trei ha hospital, na ka bynta Emmanuel Rymbai ba kynduh ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i Julius Tomni, na ka bynta ka ïing ka sem jong Dominica Ïapynïaw bad saw ngut ki khun, na ka bynta Alexman Shandia bad kumjuh ruh na ka bynta i Lamonlang Shandia ba kin lait na ka jingpang jingshitom. Na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom. Duwai na ka bynta i Bangkitbok Kyriem ba dei ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta i Christina Ïapynïaw bad ki khun ki kti baroh. Na ka bynta i Doctor Agnes Marbaniang ba trei ha NEIGRIHMS Hospital. Na ka bynta Felinda Karbani ba pang ba shitom. Na ka bynta Glenis Ïapynïaw. Na ka bynta Rlensi bad Lamborlang. Na ka bynta i Kong Mildred Ïapynïaw. Na ka bynta baroh ki doctor bad ki nurse. Na ka bynta Grace Karbani. Na ka bynta Medalin Ïapynïaw bad ki khun ki kti ki jong i. Na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i Father Leonard Kharkongor, Sister Felista Sungoh, Sister Agnes, Father Albinus Ïapynïaw. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Fabian Kuweng bad Philomena Nongsiam bad khamtam eh ka Evangeline Nongsiam ba don hapdeng ka jingshitom. Na ka bynta Kolria Balang. Na ka bynta Selina Kadesau. Na ka bynta Tribina Ïapynïaw. Na ka bynta i Mark Brian Solampiaw. Na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i Joel Swer, Crispin Marngar, Raphael Ïapynïaw, Everest Banjok, Marbaniang James, Frederick Mukhim, Angelina Karmayor, Angelina Nongbri. Na ka bynta i Bankitlang Karbani. Na ka bynta Lionel Pring Lyngdoh Nonglait. Na ka bynta Felix Kriang iba la khlad noh. Na ka bynta Bah Rupsing Thapa bad Kong Elinora Kriang. Na ka bynta Wanda Jarwa ba yn lait na ka jingshitom. Na ka bynta Kong Devi Flora Pariam bad lai ngut ki khun. Na ka bynta Biolistina Myrtom. Na ka bynta i Barnes Kadesau. Na ka bynta Vendra Shanbok Wanniang, Alphonsa Kordor Wanniang, Eusebia Wanniang bad Trifinus Sangriang. Duwai ruh na ka bynta Palestina Karjana ba trei NEIGRIHMS bad lai ngut ki khun. Kumjuh ruh na ka bynta i Ïadubon Mary Nongspuh. Ngin shim ka namba jingduwai, ka namba 340, ka namba 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Alleluia. Pynmane ba u long Blei. Alleluia. Rah sha U Trai da jingainguh. Alleluia. La ki sang to ïai kyrkhu. Alleluia. Uba khraw uba don bor. Alleluia. U long Syiem halor baroh. Alleluia. Ko hynmen ko para, ha kane ka Eukharist bakhuid, to ngin nang aiti ïa lade, aiti ïa ka pyrthei baroh kawei, ïa ka ri India, ïa ka North East India, khamtam eh ka Meghalaya, ka Khasi Hills. Katba nang roi ïa ki jingdon jong ki bapang COVID-19, ngin nang duwai jur ba U Trai un nang ïada ïa ngi, un nang ïada ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong u, da ka bor jong kane ka kñia ka kriam bakhuid jong U Trai. Ai ngin nang ïoh jingïada, ngin nang ïoh jinglaitluid, ba ngin nang ïoh ruh ïa ka bor jong U Trai halor jong ngi. Ai U Trai un nang shimti pura ïa baroh ki briew kiba donkam ïa ka jingduwai ka jingkyrshan jong ngi. Ai U Trai un nang pynshlei ïa ki nongsynshar, ïa ki nongïalam jong ngi baroh, ba kin nang ïoh ïa ka jingstad ban ïalam ïa ngi, ban ïada ïa ngi, bad lyngba ka bor kaba don halor jong ki. Ai U Trai un nang treikam ha ki baroh lyngba kane ka Eukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin nang aiti ïa baroh ka jingduna jong ngi, ïa ki pop jong ngi, ïa ki jingsniew baroh kaba ngi la ngop, ïa ki pop baroh ka khanglad ïa ngi ban ïohsngew ïa ka sur jong U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingpule baroh lai tylli ka dang kdew ïa ngi ïa ka jingkordor jong ka ktien jong U Trai. Katba ngi dang ïoh pdiang ïa ka ktien ka jong U Trai, ka dei ban pynkylla, ban pynthymmai, ban pynkyntang ïa ka met ka phad jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka mynsiem ka jong ngi, ba ngi dei ban long ba seisoh barabor ha ka jingim ka jong ngi. Don ki por ha ka jingim jong ngi, ngi la khanglad ïa ka jingseisoh jong ka ktien, jingseisoh jong ka bor U Trai, ka jingseisoh jong ka jingdon jong u ha ka jingim jong ngi, namar ka pop kaba ngi la leh. Ngi la pynsngewsih ïa U Trai ha bun sien ha ka jingim jong ngi, ha bun ki rukom. Ngi la leh pop ha ka ktien ka thylliej jong ngi. Ngi la leh pop ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngi la leh pop ha ki kam ki jam jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi. Ïa ki por ba ngi la ngop ha ka jingawria, ïa ki por ba ngi la pynmong pynsngewsih ïa kiwei. To ngin nang sangeh shipor ban pan map na U Trai na ka bynta kine ki lait ki lad jong ngi. To ngin nang kyrpad naduh ka dohnud, ko Trai, pynlong ïa ngi kiba khuid ha khmat jong me. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, ngi la pynsngewsih ïa me. Ngi la jngai na me bun sien da ki pop ki saiñ jong ngi. Saitkut ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga. da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisa katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Khrist U Wan, ko Khrist U Ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Khrist U Wan, ko Khrist U Ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Burom U Blei sha jong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh, ba long ka mon babha. Ïaroh ïa me, ïa kane ba me, ïa kyntang burom, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shibun, ko ba don bor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun Nonglait U Blei, ba kin ki bok pyrthei, to kem ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba hap ïada, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïa ïong leh ha jingïaroh kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. To ngin duwai kyrpang na ka bynta baroh ki briew kiba don hapdeng ka jingtih bad ka jingsir ha ka Meghalaya, ha ka Khasi Hills, ïa ka North East India baroh kawei, ïa ka India, ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngi nang aiti ha U Trai ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Katba nang ïohsngew ïa ka khubor jong ka jingpynpriang ïa ka COVID-19, ai U Trai un pynduh na shisyndon ïa kane ka bor jong kane ka virus. Ai nang ïada ïa ngi ïa ki ïing ki sem jong ngi. Ko Blei, ko Kpa jong ngi, ka jingshai jong ka jingshisha jong me ka ïalam ïa ngi ha ka lynti jong U Khrist. Ai ba ma ngi kiba bud ïa u, ngin kyntait ïa kiei kiei baroh kiba pyrshah ïa ka gospel. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule banyngkong. Ka jingpule na kitab u Isaïah nongïathuhlypa, Ka lynnong ba 55, ka dkhot 10 haduh 11. Kumba u sla bad ka ïor, haba ki la wan hiar na suiñ, kim ju leit phai shuh sha kajuh ka jaka, hynrei ki pynsngem bad pynseisoh ïa ka khyndew. Kan pynthylliang ïa u jynthung, khnang ban dup ïoh symbai u nongbet, bad ban ai jingbam ïa u ban bam. Kumta ruh ka ktien kaba nga la khlieh kan ym wan phai thylli sha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga thmu, bad ban leh ïa kata kaba nga la mang ïa ka ban leh. Ka ktien jong U Trai. Na ka Salm 65, ka namba jingwai 750. Na ka Salm 65, ka namba jingwai 750. Ngin duwai ka antiphon kaba nyngkong. Ka jingpule ba ar, ka jingpule na ka shithi u Paulus sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot ba 18 haduh 23. Ngam kheiñ snep ei ei ïarap ki jingjynjar ba mynta haba ïanujor ïa ki bad ka burom ba yn sa pynpaw ha ngi. Ki jingthaw baroh ki khmih lynti hir hir ba ki briew kin paw shynna kum ki khun U Blei. Ïa ki jingthaw la pynpulom ym da la ka mon jong ki hi, hynrei da uta uba la mon ba kin long kumta. Pynban ym dei khlem jingkyrmen, Namar ïa ki jingthaw hi yn sa pyllait na ka jinglong mraw jong ka jingkut bad kin sa ïoh ka jinglaitluid bad ka burom ba kum ka jong ki khun U Blei. Ngi tip ba ki jingthaw baroh ki ud kumba suh khun haduh mynta. Hynrei ym dei tang ki jingthaw, wat ma ngi ruh kiba la ïoh ki soh nyngkong jong U Mynsiem, ngi ud hapoh lade katba ngi dang ap kyrmen ïa ka jingpynkhun U Blei, ka jingsiewspah ïa ki met jong ngi. Ka ktien jong U Blei. To sharai bad to long kiba lang kloi, naba phin tip haba U Trai jong phi un wan. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me, U Trai. Ha kata hi ka sngi, U Jisu u la mih na ïing bad u la shong harud ka duriaw. Bad u paidbah uba bun u la ïalum sawdong jong u, haduh ba um banse ban kiew ha kylleng ba shong hangta. Katba u paidbah u la ïeng ha tmier ka duriaw, te u la hikai ïa ki bun kiei kiei da ki pharshi, u ong, u nongbet u la leit ban bet. Bad katba u dang bet, katto katne ki sympai ki la hap harud lynti, bad ki sim ki la wan bad ki la puh ïa ki. Kiwei pat ki sympai ki la hap ha ka dewmaw, ha kaba kim ïoh shibun ki khyndew. Bad shisyndon ki la sdang ban speh, namar ba kim ïoh ka khyndew ba jylliew. Hynrei haba ka sngi ka la ïeng, ki la shah tang. Bad namar ba kim shym la suti jylliew, ki la ïap tyrkhong noh. Kiwei pat ki sympai ki la hap hapdeng ki shia. Bad ki shia ki la san bad ki la kjap ïa ki. Kiwei pat ki sympai ki la hap ha ka khyndew kaba bha bad ki la sei noh. Don kiba sei 100 sha, don kiba sei 60 sha, don kiba sei 30 sha. Uta uba don ki shkor ban sngap, to un sa shkor. Te ki synran ki la wan bad ki la kylli ïa u, balei me kren ha ki da ki pharshi? U pat u la jubab ïa ki, ha phi la ai ban tip ïa ki jingmaïa jong ka hima bneng, hynrei ym shym la ai ha ki. Naba ha uta uba don yn dang ai shuh, ba un dup don pahuh. Hynrei na uta uba ym don ei ei, yn shim noh wat ïa kaba u don. Na kane ka daw nga sa kren ha ki da ki pharshi. Namar ki peit hynrei kim ïohi, Ki ïohsngew hynrei kim shahshkor lymne sngewthuh. Kumta ka jingïathuhlypa u Isaïah ka la urlong tik tik ha ki. Pynsngap sa sngap hynrei khlem sngewthuh. Pynpeit sa peit hynrei khlem ïohi. La pynmlien ïa ka dohnud une u paid. La pynkyllut ïa ki shkor jong ki. La pynkhap ïa ki khmat jong ki. Ïoh ba kin ïohi da ki khmat jong ki, bad kin ïohsngew da ki shkor jong ki, bad kin shempang da ki dohnud jong ki, bad kin phai sha nga ba ngan pynkoit ïa ki. Hynrei suk ki khmat jong phi namar ba ki ïohi, bad ki shkor jong phi namar ba ki ïohsngew. Shisha nga ong ha phi, bun ki nongïathuhlypa bad bun ki briew bahok ki la angnud ban ïohi ïa kata kaba phi ïohi, hynrei kim shym ïohi. Bad ban ïohsngew ïa kata kaba phi ïohsngew, hynrei kim shym ïohsngew. To sngap to bha namar ba ïa ka parshi u nong jong u nongbeh. Haba uno uno u ïohsngew ïa ka ktien shaphang ka hima bad um sngewthuh ïa ka, u bymman u wan bad u rong noh ïa kaba la bet ha ka dohnud jong u. Une u long uta ïa uba la bet haduh lynti. Uta pat ïa uba la bet ha ka dewmaw, u dei uta uba ïohsngew ïa ka ktien, bad shisyndon u pdiang ïa ka da ka jingkmen. Pynban um don thied ïa lade hi, bad u neh shipor arpor. Hynrei haba wan ka jingjynjar ne ka jingpynbeit na ka bynta ki ktien, kloi lang u kyllon noh. Uta pat ïa uba la bet shaphang ki hapdeng ki shiah, u dei uta uba ïohsngew ïa ka ktien, hynrei ki jingkhuslai jong ka pyrthei bad ka jingïeit ïa ka spah ki kjap ïa ka ktien. Kumta um seisoh ei ei. Uta pat ïa uba la bet ha ka khyndew babha, u dei uta uba ïohsngew ïa ka ktien bad u shempang ïa ka. Une da shisha u seisoh. Don uba sei haduh 100 shah, don uba sei 60 shah, bad uba sei 30 shah. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka jingpule mynta ka sngi ka hikai ïa ngi shaphang ka jingkyrdoh jong ka ktien ba seisoh ha ka hima U Blei. Ïa ka bor jong U Blei, ïa ka jinglong jong U Blei, ka dei ban seisoh ha ngi iwei pa iwei. U Blei U Kpa u bet ïa u symbai ha kane ka pyrthei ban pynlong ïa ki khun baroh ki khun jong ka hima. U Blei U Kpa u la bet ïa ka ktien lyngba U Jisu Khrist. U Blei U Kpa u la kdew ïa ngi bad da kaba ong, peit, une u dei u symbai babha tam. Une u long u khun ba ïeit jong nga, ïa uba nga sngewbha eh. Bad nga mut ban bet noh ïa une u symbai ha ka dohnud jong ki briew ba kin long ki khun jong ka hima U Blei. Na kata ka daw ban pynshai ïa kane, U Trai U Blei u ong kumno, u la ong, kum u slap u la wan khia sha khyndew, bad uba pynseisoh ïa ka khyndew da ka um jong ka. Ka ktien U Blei ka la wan khia sha ka pyrthei, sha ka dohnud jong ki briew. Ka jingmut jong ka ktien U Blei, ka jingmut jong ka ktien ba la long doh long snam, ba la shong sah bad ngi, ka long ban pynseisoh ïa baroh. Ka ktien ba la long doh long snam kan ym leit phai sha U Blei U Kpa khlem pynseisoh ïa ka jingim ka jong ngi. Tang kawei ka jingthmu da kaba U Blei u la phah ïa kane ka ktien ban long nongdoh longsnem bad ban shong sah bad ngi, ban long Immanuel bad ngi, ka long ba baroh ma ngi ngi long ki khun jong kane ka hima. Ba ngin long ki khun ba seisoh barabor ha ka jingim ka jong ngi. Seisoh ha kaei? Seisoh ha ka jingim mynsiem. Katba nang seisoh ha ka jingim mynsiem, hooid, ka met ka phad jong ngi ruh ka nang heh, ka nang san. Ka don ka jingkylla ha ka met ka phad jong ngi. Hynrei lada ngi sahkut ha ka jingkylla jong ka met ka phad jong ngi, lehse ngin klet ïa ka jingkylla jong ka mynsiem jong ngi. Dei na kata ka daw U Trai Jisu u kren ha ngi shaphang u nongpet uba leit ban bet symbai. U nongpet u la long uba sbun mynsiem. U nongpet u long uba riewspah. U nongpet u long uba pahu da u symbai. U long uba pahu, u la long uba riewspah, u la dap da ka jingsbun mynsiem, ka dohnud jong u ka long kaba ïar ban pdiang ïa baroh. U la tyrwa ïa kaba u don baduh ïa baroh ki briew. U long u bym ju peit shiliang ïano ïano. U la ai lut katba u don. Namar tang kawei ka jingthmu, tang kawei ka jingangnud ba u don, ka long ba une u symbai u dei ban seisoh. U la ïohi ïa ka lynti, u la ïohi ïa ka dewmaw, u la ïohi ïa ka jaka ba don ki shiah, u la ïohi ïa ka khyndew babha. Bad u dang kmie lynti, u dang kmie lynti, kane ruh kan seisoh. U dang duwai ba kane ruh kan kylla, lehse ko hynmen ko para. Ma nga bad ma phi ngi long kum kita ki khun, kum ki dewmaw. Lehse ngi long kum kita ki khun ba don hapdeng ki shiah. Lehse ngi don ha lynti bym trei shuh ban ïaid sha ka jaka ba lah ban pynseisoh ïa ngi. U Trai u la ai lut na dong sha dong. Ngi kit halor jong ngi. Ngi dang sngewthuh ba dei U Trai u la bet, ba dei U Trai u la jied, ba dei U Trai u la pynkyndong bad pynkyrpang ïa ngi. Hynrei namar ka jingkhuslai bad ka jingangnud bad ka jingpyrkhat shaphang kiei kiei baroh sawdong jong ngi, lehse ngi la klet ïa u nongpet bad u symbai. Nongpet u dei U Kpa, u dei U Blei U Kpa. U symbai u dei U Jisu. Bad nangta U Jisu u la ong ïa ki apostol, um ju pynpaw ïa ka jingmaïa jong ka hima ïa baroh. U jied ïa ki briew, u jied kyrpang ïa ki briew ban pynpaw ïa ka jingmaïa jong ka hima. Ka jingmaïa jong ka hima ka long kaba kyrpang. Ka jingmaïa jong ka hima ka long ka spah bha jong ka hima bneng jong U Blei. Jingmaïa jong ka hima bneng. U Jisu u pynpaw ïa kane ka jingmaïa jong ka hima bneng nyngkong ha ki apostol, nangta ka la hiar sha ki synran, nangta sha baroh ki paid. Kane ka long ka jingmaïa kaba kongsan. Kane ka long ka jingmaïa kaba seisoh. Kane ka long ka jingmaïa kaba treikam ha ka jingim jong ngi. Ka long u symbai u dang ai ha ngi iwei pa iwei. Symbai jong ka hima U Blei. Une u symbai u don ka jinglong jong ka hima U Blei. Une u symbai u don ka bor jong U Blei ha u. Une u symbai u don ka bor jong ka jingisynei jong U Blei. Une u symbai u don ka bor jong ka jingïeit ka jong U Blei. Une u symbai u don ka bor jong ka jingkhuid. Une u symbai u long ba kongsan. Hangno u don une u symbai mynta? Une u symbai u don ha nga bad ha phi. Une u symbai u dang sah ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Une u symbai u dei ban seisoh. Ngi dei ban bishar ïa lade ko hynmen ko para. Haba U Trai U Blei u la ai pahu ïa u symbai, haba U Blei U Trai u la jied ban pynpaw ïa ka jingmaïa jong ka hima ha ngi iwei pa iwei, ngi dei ban pyntreikam. Hato ngi shu buka ïa u symbai harud lynti? Hato ngim peit pang ei ei ha ka jingim jong ngi haduh mynta? Hato ngi long kum ki khynnah ïew bym shym bam bym sngewthuh, bym kheiñ kordor ïa ka jingim mynsiem jong ngi? Hato ngi long ki briew bym sngewthuh ba shim pang ïa ka jingmaïa jong ka jingïeit kaba la theh halor jong ngi man ka por lyngba ka balang bakhuid? Ha ki ïing ki sem jong ngi, hato ngi im kum ki khynnah ïew? Hato ngi im kum ki briew sha surok, bym don ïing, bym don dur ka dur, bym don jingim, bym don jingmut, bym don jingthmu, bym don jingpyrkhat ïa ka lawei jong ngi? Haba ngi buka ïa ka jingim, ngi set ei, ngi pynset ei ïa kane ka jinglong jong ka hima kaba dei ban roi hapoh jong nga bad jong phi. Lym kumta, ki don ki sim kumba U Jisu u la batai. Ki sim kin sa wan ban buh ïa ngi. Un sa bam ïa ngi. Un nang nang ban pynïap der uei u baba, uei u basniew. Un sa buh ïa ngi, un sa pynduh ïa ka jingim jong ngi, un sa pynjot ïa ngi. Kumba U Jisu u la wan, ong, u nongtuh u wan ban pynjot, pynïap bad ban tuh. U nongtuh un wan ban pynïap ïa ngi, un wan ban pynjot ïa ngi, bad un wan ban tuh ïa ngi. Tang kawei ka jingmut ka don ban leh ïa kane, kane ka dei ka kamram jong u bymman. U Jisu u ong, u bymman u ap tad ban pynjot ïa ngi. Lehse ngi kren sarong, peit, nga long u briew ba kit ïa u symbai jong ka hima U Blei. Myntoi aïu lada phim pyntreikam? Bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta ki ong kumno, nga long Khristan, nga long Katholik. Hynrei ym don ha u kano kano ka jinglong jong ka hima. Um treikam, um pyntreikam ha ka jingim jong u. U pynsaphriang ïa ka jingim jong u. U pyntlot ïa lade, u pyntlot ïa lade. Khlem da shim pang kaei kaba U Trai u hikai. Ïa kum kine ki briew kin ngat ïa kane ka jinglong kumba U Jisu u ong, ïa sa wan ki bymman bad kin sa tuh noh ïa ki bad kin ym lah satia ban seisoh. Ko hynmen ko para, wat nym kren sarong ba nga long Katholik lada ngam lah ban im ïa ka jinghikai kaba U Jisu u la ai ïa ka jingim jong nga, ngam dei Katholik. Nga dei ban pynshong nongrim ïa ka jingim jong nga ha ka balang Katholik, ha ka jinghikai jong ka. Nga dei ban shah ban suk tuh ti ïa ka jingim jong nga haduh ka nongrim jong ka jinghikai jong ka balang Katholik. Kito ki bym treh ban suk ti ïa ka jingim jong ki ha sha ka nongrim jong ka balang Katholik, kim lah satia ban ïoh pdiang ïa kane ka jingaiei. Khlem myntoi ban shu ong nga long Katholik, kan kut da ka rynbiang shyntur. Haba nga ong nga long Katholik, ka dei ban mih naduh ka dohnud jong nga, namar ka la suk ti ha ka dohnud. Bad haba la suk ti, un sdang ban heh hapoh jong nga, un sdang ban par ha man la ka bynta jong ka jingim. Bad ngan sdang ban pyni ïa baroh ka dak ka shin ha nga, ha ka met jong nga, ha ki shympriahti jong nga, ha ki ktien jong nga, ha ka rukom ba nga peit, ha ka rukom ba nga pynïadei bad ki briew, baroh ka paw ïa ka jinglong jong ka hima U Blei. Nangta ki briew kiba shitrhem shipor arpor. Ki long ki briew kiba shitrhem shipor arpor, ki long kum ki dew maw. Shipor arpor ki shitrhem, nangta ki shongthait. Haba pynkit parlour jong ki ïa ka kamram pynrem ba balang ne nongkitkam balang, ki long kiba shyrkhei. Ynda ki la lait na kata ki shongthait kum ki briew, kum u symbai u la hap ha dewmar. Hynrei ka jingkhot, ka jingwer jong U Blei ka long ba kloi. Lada phi long kiba shitrhem shipor arpor, ngin sa long kum kita ki symbai ba la tang lut ynda la mih ïa ka sngi, namar ym don ki ktien ba la poi sha ka nongrim. Ngi don bun ki briew ki ong ngi shongshit haba shim mynta jingïaseng, haba shim mynta ka procession ba, haba pynlong ïa ka sngi burom parish, haba pynlong kano kano ka jingduwai kyrpang, ngi ong shongshit palat. Ki long ki briew ki sahkut ha ka jingshongshit barabor. Palat ïa ka jingshongshit kim don ei ei. Ko hynmen ko para, Khristan kiba janai kiba khuid barabor ki long kiba shongshit haba don ka jingïaseng heh ne jingïaseng rit. Ki long kiba shongshit haba ki don ha ïing, haba ki don ha lynti, haba ki don ha ïew, haba ki don marwei, ki nang ban shongshit, pynshongshit, namar u shong U Trai U Blei ha ka jingim jong ki kum ka spah bha. Don bun ki briew kim sngewthuh, kim pynïapher ïa ka jingsniew sawdong jong ki. Ki don ki briew ki bym ïohi ïa ka jingma ei ei. Haba maham ïa ki ruh kim sngewthuh ba dei ka jingma. Haba kine ki kpa ki sneng ïa ki khun ruh kim sngewthuh ba don jingma. Don ki khun ki bym pat beit pat ei ei ha ka jingim jong ki. Kine ki kpa ki sneng, ki nonghikai ki sneng, kiba halor ki sneng, ki kdew ïa ki ka lynti babha, hynrei kim sngewthuh ïa ka babha. Ki ïa im lang bad ka jingsniew barabor. Ki peit tang ka TV, ki peit tang ka media, ki sngewthuh, ki pyrkhat ba ka dei ka media ki long kine ki kpa jong ki. Ki pule bun kiei kiei baroh na ki internet bad ki pyrkhat ba ka dei ban long kumne ha ka jingim. Bad ki bud tynne ïa ki nuksa kiba sniew kum u symbai u la hap hapdeng ki shia. Kim sngewthuh une u shia u lah ban pynmynsaw ïa ki. Tynne ki lah ban long ki jingmlien ba sniew, ki khun jong ngi ki ngat, ki kmie ki kpa ruh ki ngop ha ka jingmlien ba sniew da ka bym sngewthuh ba don ka jingma ha ka jingim jong ki. Ko hynmen ko para, bun ki briew ki im ha ka jingma. Lehse ka lah ban long jingïadei jong phi kum u kpa jong ki ïing ki sem, haba phi ïadei palat ïa kawei pat ka kynthei kum ka kmie, lada phi jan palat bad uwei pat u briew da kaba ong u dei tam paralok. Hynrei ha uta u paralok, ha kata ka paralok ka ap ïa ka jingma. Kin kjat ïa phi, kin pynsniew ïa phi, kin pynjot ïa phi, kin pynjot ïa ka jingkhuid jong ki ïing ki sem jong phi. Bun ki hynmen ki para mynta, bun ki longkmie longkpa ki ngat ha kane ka jinglong. Bad ki pynsngewsih, ki ummat kim ju pynngat na kum kata ki ïing ki sem, namar balei? Ki la shah ïa ka jingsniew ban ïaid ryngkat bad ki. Don bun ki longkpa ki pynjot ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem, namar ki la sdang ban tam kti ha ki paralok ki bym dei ban ïaid. Ko hynmen ko para, U Trai Jisu u maham ïa ngi namar ngi long ki symbai babha. Ka ïing ka sem ka dei ban long ki jingdon jong ki symbai babha ryngkat bad ki kmie ki kpa, ryngkat bad ki khun. Lada iwei na pdeng jong phi ba kylla long ki shia, ka long ka jingma ïa kata ka ïing ka sem. U Trai u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei lyngba ka jinghikai ka jong u ba ngi dei ban long khyndew babha, ki ïing ki sem babha, ki kmie ki kpa ki babha, ki khun ki babha, ïa ka balang ka babha, ïa ki nongïalam ki babha, ki lah ban ïarap ban seisoh ha ka jingim jong ngi, pynseisoh ïa ka jingngeit ka jong ngi. Phi dei ban kylli ïa lade ha ki ïing ki sem jong phi, hato ka seisoh haduh katno ïa ka jingdon jong ka jingngeit? Haduh katno ka seisoh ïa ka jingngeit jong phi ïa U Blei? Hato phi long ka khyndew ba seisoh 100 sha, 60 sha, 30 sha? Haduh katno ka seisoh ïa ka jingngeit, ïa ka jingngeit jong U Blei, ïa ka jingshitrhem jingngeit ha ki ïing ki sem jong phi? Balei lada kam seisoh, wat ko hynmen ko para, kaei ka daw ka ïing ka sem jong nga kam seisoh ha ka jingïeit, ha ka jingshakri ïa U Blei? Balei u symbai uba don hapoh jong nga um seisoh? Balei ka hima jong nga kam ïar ha ka ïing ka sem jong nga? Balei ki khun jong nga ki long kumne? Lehse nga kum u kpa, nga kum ka kmie, ngam shym la kitkhlieh ïa la ka kamram ban pyni ïa ka nuksa. Balei ka jingim jong nga ka kylla long ka khyndew bym seisoh? Balei ka jingim jong nga ka kylla long ka dew maw? Balei ka jingim jong nga ka kylla long ka khyndew ba dap da ki shia suda? Balei ka jingim jong nga ka dap da ki lynti suda ba ki sim ki puh bad ki rah ïa nga sha ka jingjot bad ka jingsniew? Mano ba shah? Naduh mynno ka la sdang kumne ha ka jingim? Hato don ne em ka por ba nga long ba shitrhem mynta ka la jia aïu ha ka jingim jong phi? Kaei ka daw? Naduh mynno phi la sdang ban tlot ha ka jingïeit bad ka jingshakri ïa U Blei? Naduh mynno ka la rung ïa ka jingsniew ha ka jingim jong phi? Mano ba hikai ïa phi nyngkong ïa kane ka jingsniew? Mano ba khang lad ïa phi ban seisoh ïa ka jingim jong phi? Ko hynmen ko para, U Trai Jisu u khot uwei uwei ngi uwei pa uwei ban long ki khun kiba pynseisoh, ban long ki khun kiba kohnguh lynter ïa U Trai. Namar U Trai u la pynkhamti ïa ka jingmaïa jong ka hima hapoh jong nga bad jong phi. Ngi donkam ban im khuid. Ngi donkam ban bret lut ïa ka jingsniew na ka jingim jong ngi. To long ba ïeit ïa ka ktien U Blei. To long kiba im ïa ka ktien U Blei. To long kiba im ïa ka hima U Blei ba don hapoh jong phi. Ha ki ïing ki sem jong ngi ka nang seisoh da kaba ïeit ïa ka ktien. To long kiba pule ïa ka ktien U Blei man ka sngi. Namar U Jisu u la long doh long snam, u shong sah hapoh jong ngi. Kata sien te pule bad puson ïa ka ktien U Blei. Ka bor jong kane ka ktien kan sa sdang ban long doh long snam ha ka jingim ka jong phi. Ko hynmen ko para, ngin nang duwai na ka bynta kane ka jingai ha ka jingim jong ngi. Ba ngi ruh ngi long ka nuksa babha. Ka ïing ka sem jong ngi ka long ka ïing ka sem ba seisoh shibun da ka jingïeit, da ka lyngdoh, da ki riniam, da ki nongïalam balang, ba ka balang jong ngi kan roi da bun ki soh kiban sei na ka ïing ka sem babha. Ko Trai Jisu, ngi ïeit ïa me na ka bynta ka jingdon jong me. Me long u symbai jong ka jingim jong ngi. Me long ka ktien ba la long doh long snam. Bad me la, me shong sah bad ngi. Ïarap ïa ngi ban ïeit ïa me. Ïarap ïa ngi ban ïeit ïa ka ktien U Blei. Ïarap ïa ngi ban weng lut bad kyntait ïa baroh ki jingsniew, ïa ka bor ba khang pyrshah ïa ngi ban ïajan bad me. Ïarap ïa ngi ban im ïa ka bor bad ka jinglong jong ka hima U Blei ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi kaba man ka por. Ïa ngi ïaroh U Trai Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng bad ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ai U Trai un nang shimti pura ïa ngi iwei pa iwei ha kaba ngi phla bad pynthymmai ka jingim jong ngi ha ka jingngeit ha ka Balang Katholik. Ngin shim ka nambar jingduwai, ka nambar 361. Ka nambar 361. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei U Kpa jong ngi, ba la phah ïa la U Khun sha ngi ban ai ka khubor jingpynim. Ha ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis jong ngi, ba kin dup sngewkynduh ba ka jingïalap jong ki kan ym seisoh ei ei, lada ka ktien U Blei kam pat ngam jylliew shuwa ha ka dohnud jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin dup pdiang sngewbha ïa U Khrist uba wan ban bet ïa ka ktien jong u ha ngi ha ka jinglehniam sngi U Trai jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin dup ïaleh ban weng na ka dohnud jong ngi ïa kaei kaei kaba khanglad ïa ka ktien U Blei ban seisoh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki Khristan baroh, ba ka jingpule bariewblei ïa ka jingthoh bakhuid kan dup ïarap ïa ki ban ïoh ka jingtip ba kham jylliew ïa ka hima U Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin dup shahshkor ïa ka ktien U Blei ha kano kano ka dur ba ka wan, bad ban pdiang ïa ka jingkhot sngewbha U Khrist ban ïoh jingpynim. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Kpa, ngi ainguh ïa me ba me la phah ïa la U Khun U Jisu ban kren ha ngi ha ka kyrteng jong me. To ïarap ba ngin pdiang sngewbha ïa ka khubor jong u shilynter bad ban pynphriang ïa ka ha ki briew sawdong jong ngi. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ngin shim ka namba jingwai, ka namba 376. Ka namba 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jingai u kawat. Ngi long u khraw U Khrist, dei ban pynlong ha ka jingtynjuh, ban long uba bha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jingai u kawat. Sngewbha ngi long u Khrist, hap khlem hap ïoh ha ka jingshitom, ban long ka To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang bun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang kyrkhu jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang ïa ka jingtyrwa jong kane ka kynhun balang. To pynkhuid pynkyndang ïa ka, bad to rieh ïa ka ha ka jingsut bad ka jingïatylli. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ngi tip ba ka dei ka burom bakhraw jong me ba me la wan ban ïarap ïa ngi ki briew ba ïap da ka jinglong Blei jong me, kat haduh ba me la saiñdur ba ka jingpynkhiah ïa ngi kan wan na ka jinglong ba ïap jong ngi hi, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me junom. Trai, ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh bad ki ban ïa rwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei Hipak, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Ko hynmen ko para, ngi la poi ïa ka por kaba kyntang tam, ha kaba U Trai U Blei un pynkyndang ïa ngi, pynkyndang ïa ngi ruh ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ. Te lut ïa ka jingim jong phi sha kane ka khuri, ïa ki ïing ka sem jong phi, ïa ki khun ki kti ki jong phi, ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom, ïa ka jingangnud baroh jong phi sha kane ka khuri bad sha kane ka pliang. Katba U Mynsiem jong U Trai un wan hiar halor kane ka duwan ka dupat, un pynkyndang ïa phi ruh, un pynthymmai ïa ka jingim jong phi da ka dur ka dar jong U Trai Jisu Khrist. Ka ktien ba la seisoh kan seisoh hapoh jong phi. Aiti ïa lade da ka jingngeit. Aiti ruh ïa kane ka jingpang COVID-19 sha kane ka duwan ka dupat. Ai U Trai un synshar halor jong kane bad un nang pynduh noh ïa ka bor phriang jong kane ka COVID-19 sha ka pyrthei, sha ka thaiñ jong ngi, sha ka Meghalaya, sha ka Khasi Hills, sha baroh ka ri India. Ai U Trai un sa pynduh kloi ïa kane ka bor da ka jingngeit, da ka jingngeit, da ka jingngeit ba shitrhem ngi duwai mynta, ko hynmen ko para. Na ka bynta U Trai baroh ki long kiba lah, ba lah suda. Lada ngi ngeit bad ngi duwai, ngin don ha ka jingïada da ka bor jong u. Da shisha, me long bakhuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ba um jia halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih da kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïaid tylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, Baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai. Da ka jingngeit ngi nang aiti ïa baroh ka jingthmu kaba ngi pynpaw ha kaba sdang jong kane ka Holy Eucharist. Ai U Trai un nang pynkhoit pynkhiah, un nang pynkhatdang, un nang pynkhlaiñ ïa ka jingim jong ngi. Pyrshah ïa baroh jait ki jingsniew, ki jingpang, ki jingjot. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap kmie lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha kmie, u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Wan ko Trai, wan shong bad nga, wat la nga duh, nga ïeit tang ïa me. Nga ïeit tang ïa me, ko Trai ko Blei jong nga. Naba me ïeit ïa nga, nga ïeit kylliang ïa me. Bad miet bad sngi me sumar ïa nga ko Trai. Namar me ïeit tang ïa nga. Wan ko Trai, wan shong bad nga, wat la nga duh, nga ïeit tang ïa me. Haba nga shem jingeh ha ka lynti jingim, jingeh baroh kim shah, haba me don hajan. Bad miet bad sngi me sumar ïa nga ko Trai. Namar me ïeit tang ïa nga. Wan ko Trai, wan shong bad nga, wat la nga duh, nga ïeit tang ïa me. Ki jingsngewsih pyrthei kim lah ban long ei ei. Namar bad me ko Trai, ngi suk ngi kmen kyrhai. Bad miet bad sngi me sumar ïa nga ko Trai. A Blei ko Kpa, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me namar ka jingdon jong me ha kane ka Ïukaris bakhuid, ryngkat bad u Khun, ryngkat bad u Mynsiem Bakhuid. A Blei ko Kpa, me la ïeit ïa ngi haduh katta katta ba me la ai ïa u Khun ba marwei sha ngi, ba me la pynlong ïa u ban shong sah bad ngi. Bad ka ktien ka la long doh long snam, ka la shong sah bad ngi. Bad un ym leit phai shuh khlem ba la pynseisoh ïa ka jingim jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, me shong sah bad ngi ha ki ïing ki sem jong ngi. Me long ka ktien ba la long doh long snam ban pynkdang ïa ngi, ban pynshlei ïa ngi, ban pynkyndang ïa ngi, ban pynim ïa ngi. Ko Jisu, ngi aiti ha me ïa baroh ka jingangnud jong ngi mynta. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingngeit ka jong ngi. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingngeit ha ka Balang Katholik, na ka bynta ka jingim sakramen, na ka bynta baroh ka jinglong jong ngi mynta, na ka bynta ka jingtieng jong ngi, na ka bynta ka jingangnud ka jong ngi, na ka bynta ka jingpang ka jingshitom kaba don sawdong jong ngi, kaba don ha ngi iwei pa iwei. Ko Jisu, me ïohi lut, me tip lut ïa ka jinglong jong ka pyrthei kaba mynta, jinglong jong ka ri jong ngi, jinglong jong ka thaiñ jong ngi, jinglong jong ka North East India, jinglong jong ka Meghalaya, jinglong jong ka Khasi Hills. Ngi wanrah ha me ko Trai ïa ka jingangnud jong ngi baroh. Ngi tieng, ngi sngewsih ko Trai, ngi khuslai ko Trai. Haduh mynta ha ka jingim jong ngi, ngi la ïeng shngaiñ, ngi la ïeng suk mynsiem. Hynrei mynta shipor arpor ngi dang don hapdeng ki jingma, ngi don hapdeng ki jingtieng namar kane ka jingpang COVID-19. Ïa ki khun jong ngi ki tieng, ïa ki mei ki pa jong ngi ki tieng, ki hynmen ki para ki tieng. Ko Trai Jisu, isynei ïa ngi. A Blei ko Pa, isynei ïa ngi. Kane la ka kti jong me halor ka pyrthei, halor ka ri jong ngi, halor baroh ki jaitbynriew, halor baroh ki paid jong me. Ko Trai, kyrkhu ïa ngi, ïada ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Ngi aiti ha me ïa ki father, ïa ki sister, ïa ki riewniam baroh, ïa ki bishop, ïa ki cardinal, ïa u Kpa bakhuid. Ngi aiti ha me ïa ki nongïing longsem jong ngi. Ngi aiti ha me ïa ki nongïalam jong ka ri jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Ngi aiti ha me ïa ki nongïalam jong ka jylla jong ngi, ïa ki nongtrei baroh, ïa ki nongtrei sorkar, ïa ki officer, ïa ki doctor, ïa ki nurse, ïa ki nongtrei baroh ba ïada ïa ka jingkoit jingkhiah, ïa baroh ki nongrep, ïa baroh ki nongbylla, ïa ki nonghikai, ïa ki khynnah skul, ïa ki khynnah samla, khynnah shynrang bad kynthei. Ko Trai, kane la ka kti jong me halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Ïa baroh kiba shim bynta ha kane ka jingmass bakhuid mynta, ïa baroh kiba dang duwai mynta. Trai, kyrkhu kyrdoh, Trai, pynsleh ïa ngi baroh, pynkoit ïa ngi baroh. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, ngi hukum ïa baroh ki jait khynñiat, ki jingpang jingshitom ban phet noh na pdeng jong ngi. Ïada ïa ngi, kyrkhu ïa ngi ha ka sem jong ngi, ai bor ïa ngi ko Trai, ïada ïa ngi ko Trai, ïada ïa ka lyer, ïada ïa ka um, ïada ïa baroh ki tiar ba don ha kane ka pyrthei, ba kin ym un ym ïoh lad shuh ban rung hapoh jong ngi, hapoh jong noh jong noh. Ai bor ïa ngi ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Trai, ïada ïa ngi, pynkoit ïa ngi ko Trai. Haleluia, haleluia. Jisu, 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 me long U Blei jong ngi, me long U Blei uba pynkoit ïa ngi, me long U Blei uba kyrkhu ïa ngi, me long U Blei uba ai bor ïa ngi, ai bor ïa ngi, ai bor ïa ngi ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Ïada ïa ngi ko Trai, ïada ïa ngi ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ai ba ka Ïukharist ba ngi la leh niam kan pynroi ïa ka jingkwah jong ngi ïa ka ktien jong me, bad ïa ka jingkut jingmut jong ngi ban im kum ma ka. Ngi pan ïa kane lem bad U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To U Blei jong baroh ka jingtngen un pynïaid ïa ki sngi jong phi ha ka jingsuk jong u, bad un ai ha phi ïa ka jingaiei ka jingkyrkhu jong u. Amen. To un pyllait ïa phi barabor na baroh ki jingjynjar, khamtam eh na ka COVID-19, bad un pynskhem ïa ki dohnud jong phi ha ka jingïeit jong u. Amen. Kumta, ha kane ka jingim, to pynlong kiba larkham ha ki kam babha, kiba riewspah ha ka jingaiei jong ka jingkyrmen, ka jingngeit bad ka jingïeit, bad pynpoi suk sha ka jingim bymjukut. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junoh. Amen. Khie leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewthuh ïa U Blei. Ngin shim ka namba jingduwai, ka namba 519. Ka namba 519. Ïaroh ïa U Trai ha jingkyrmen jingshitom. Ïaroh ïa U Trai haba duk ne haba shai. Ïaroh ïa U Trai ha jingkyrmen jingshitom. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ba U Trai u long kynrad bad ïa ngi um ju klet. Da U Trai ngim lah ban phet, ha u don lut ki lad. Ba U Trai u long kynrad bad ïa ngi um ju klet. Na U Trai ngin lah ban peit ha u don lut ki lad. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.